Parlok sachisen ngapres numpai pi kana ka channel kejongan ka ang kertang pencai marngar te hakane ka video ngan hikai pi kumno ba pin haj ya lada pi pe jaka status jong kiwei pin buri ilade kumno ba pin numpen I ha ki parlok jong pi ba pil ape jaka tu ka status hapoh WhatsApp jong kitu ki parlok jong pi dengan pini mentah pi kana ka trik kan trik kam 4% lada pin kana ka trik ka bang hikai pi te lese pi kwa ban pe ya ka status jong iparlok jong pin repim kwa pat ba pin I ba pla de pe ja ka tu ka status hapoh WhatsApp ju iparlok jong pi te kumno phne pi kwa ban tip lese pim tip te mentah kan ka video ni ka ya pi kumno ba phin le ekata chaban ye shakmat kan ka video ka kerpa ya pi ki subscriber bar kumjuru ye ki ba sutan ban pe je ka channel ke jonga ye ki video ke jonga nga kerpa redia pi bas ngo bahaban kersan yang ada ka ba nyon ye tu icon subscribe bat ban like ke kumjuru ban ye tulang ki parlo ke jong pi da ka ba share ya ka ne ka video la da pio ju mentoy na ka ne ka hikai ke jonga te mentang sedang no ya ka ne ka video te parlok pi une te kine kide ki teks ki jonga te kine de status ki jonga te mentakum nongan le ban numpen I iaka ada pipe jaka status jong pi pipe jaka status jong iparlok jong pi te kumno phne te phne kita ki dot lightly kita hajrong phne hang to nang ta phne ai hapoh ka setting nang ta phne ai hapoh ka account nang ta phne ai hapoh ka privacy te privacy pi hang tai nang ta phne page hapoh te phne don kaman page hapoh rai ulo do hang nei unu red receipt te utu red receipt kamut kumno lada pi on ye utu lada pi page ka status jong kiwei ki tu ki parok jong pi ki ye pi ba pila page ka status jong pi ndre lada pi off no ye utu kamut ba kim yu issue la pila page ne em te menta ngangan off no kumban pen I ye kata ka nuksa la ne ka example ba pin board ba pin lapi ka jing shisha dengan off no ye une u notification hang tu dengan bak no menta ngan le chakawai ka account go jonga mar ngan le arteli kawe ka GB WhatsApp la dapi ko ban te ka GB WhatsApp sabu kan inbox hapoh kumno ba phnya ban download ya ka dengan sen status kawe hang ne to ngan sen no kawe status kan ka pen thak ba te ngan sen hang to ap shpang to tu kla dap te menta phne bi WhatsApp te phne je post status kla bon palat ke status jonga to ngan page kawai ngan skip no ikto ngan page tan ba khado ta to la de page tu ke status ke jonga te menta le kumno le cha ka tu ka GB WhatsApp ke jonga hato la dan em ba page ya ka tu ka dor ka bang post manga page phi hang tai view om dan mana ro 0 ka ba mot page 0 ngala de page nrai phi ba om dan ba page te kan trik kam 4% la da phi le kan ka trik ka banga ngahi kaya phi te la da phi sngo yo jing mon to na kan ka jing hi kai ka jonga sngo bha ban subscribe le me ka channel ka jonga bat kum juro ban ya thu lang ki parlo ki jong phi le se ki don kam ban pe ka status jong no re jong no ki ba kim kwa ban pen I te le se kum yes isam la pem kwa ban pen I te ba ya dom kum no re kum na te se ya thu lang I ro bat kum juro ban kerpat I ban subscribe lem ban kersan lem ya kan ka channel ka jonga tang kum ta khub la shibun ba pila pe ya kan ka video ka jonga